kan mentoy ayu ban yelek football haba kan jia kumne sya berngem pen yap biang ya une orang yelek jong ke Colombia tat hadu ba umnut syu ban lek pai syala ka jong keri dong ini pet ha kan ke video nak ai kadau bat ha syua ban sedang ya ke video ngakerpat ipi ki parlok ba pin sngob ha ban subscribe like bat press yo bell icon kum kada ka jing ai men sim te hoi perlok kalami kata ka jing sya berngem pen yap ya une orang yelek jong ke Colombia hadin ba ke Colombia kal sya minute no ha kan ke World Cup arjar arpun riu tang ha kan 16 persya ia ke Switzerland bat kane ka lejia namar ba ha ka jing ka jong ke Colombia persya ke Switzerland ha kan 16 ha ka extra time une orang ka jong ke Colombia u kampas ulio ia kata ke big chan ban tep gol penjob ia ke Colombia namar ka jing ka kadang kut tang not la not cool Henry hakane ka jing lakai u kompas ulumis ya kate ka chance kumtahi hakane ka jing lakai ru kalkut dan not la not cool hadu ban shim ya karai da ka penalty shootout ka ba hakane ka penalty ru ne orang ya kai ulala ban tep ya ka gol penalty Henry ka Colombia kal syalim no da saulalai cool ha ka Switzerland bat kumtahi da kane ka jing sya eliminate jong ka Colombia une orang ya kai jong ka u kampas da ka ba ulamis ya kate ka kabu Agamit ka basis pa katsan bantep ia kate ke gol day na kanehi kadaw uliyo ia kata ka jing sya abon ngam penyap ia ubat ia ka ying kasem ka jeng u leng baki online haki social media bat kumta hine orang laka jong ke Colombia lai thu bola kan taj ban lek pai syala ka jong keri sya Colombia na ka benta ka jing singan ka jeng u namar kane ka laju jeteng ha ka football history hi parok ka wei badai negara Colombia hi haus nem sijar khandai spak khandai pusau World Cup orang elaka jong ke Colombia katau Andres Escobar ulakum thebakla shala ka jong ke gol ka baki ongka on goal batang hadin ka tokan nesngi ulisha siat yap no bat ulaklat no hadin kate ka World Cup kumta hiu ne orang elaka jong ke Colombia pat manta u kompas umnut syu ban lek phai shala kari bat unda ap anda la create kita ki jing berngem ban penyap ia syuk lai thu bana kaliang ke Football Federation jong ke Colombia kala penrem jur ya kini ki jing berngem bat kala kerpat badai ban pelong ia ka jing tokit syuk na kaliang jong ne orang lekai hadin kane ula kerpat ia kinong kersian lang baka Instagram bakin burom bat pendon kam ia ki kentin ki papha bat kumba mentah hilai thu bau ne orang lekai umpat lik phai Colombia bat ba ula ban lik phai direct sya Argentina sya ke klub ke bau lai lekai kata ke klub Atletico Rosario Kublish bun